Kam yalade kiseng riulum tang ban penbit ya upaj ba ong uwe urang ba kublei pi ki parlok ki bajepet ya ki video ha kane ke channel utip lang channel uwe urang ba ubang itip kum umaster don ulah terting ya ka parti HSPDP bat kum juru ya ka UDP une urang ba ulah ong baki kam yalade kum kiseng riulum tang ban penbit ya upaj ba ndrei enda kila job election pan ki klet no baki dei kita kiseng riulum ndrei kila lej penban ban penyaso alade bat iwe ki parti ki banabar lani kita ki national party parlok mentatungan skap ia ka jingkren jong une urang ba bat lada pisngodei lane semua hab ia ka jingkren jong u pila ban like ye kene video bat ban komen habo comment section buat klik ban subscribe ia kane ka channel na bentak we pat video bangin sapen mi kublej pun parlok nga kuwa bania keren akan kapor kalong bas pang kan ka mat ka jura na bata jong gini ki party jong gini ki party riulum ki ong ya ka voice of the people party lada ka voice of the people party ka kuwa bania trelang bat ngi welcome ya ka ngin welcome ya ka lada ka voice of the people party ka kuwa bania trelang bat ka UDP bat ka SSPDP ban thau ya kata ka RDA ka jongki banya trela ngapok kan ke jela ka jongi ki ong hana ngong ye pi kumne ko kiri uromba ka voice of the people party meno kala kwa banya trei ha kitu ki por ki belek no ban thau ya kata ka sarkar klaim BJP klaim NPP mano beset kala hang tu Andre baro ki pajba jong ka bri unyo trap jongi hapo ke jela Meghalaya ke jongi hi baro ka wei kilayo i pleng ka ba pila ya mare lakum ya mare spot ki kulai hakamadan spot te sagawai galong ka ba kumne Hakapor basyatkan iba arden milar ba Simon Presiden juga Voice of the People Party hapo additional secretariat Om Don Uweiru Wemle Uwan banyas no tila hato pi ijak benriu hato pi nyalam kumno yo pa iba kabasyatkan iba arden na bentak kabhakam na benta ka imlang ka salang ka bayadei na benta ka mat ka jura na benta jongi ki mapun ki balang ki paiba ki kena samla ki ba apply ya ka kam ka jam ni kam sarkar ki ba pher iba arden isyathan na benta ka kam sarkar ayu pila le ka por ba syathan iba arden apo additional ketiak Om Don Uweiru Emle ban wan ban kesan ya iba arden ba ilik ban syat ngan apo additional secretariat dimenta pat piong ba lajan kani ke MBC pat piong ba ngipriang ya ka Voice of People Party lada ka kawan ban ya so bat ngi ngangeskam baka Voice of the People Party kamde kita kaseng ka bapila ban kle jaktung Kamde kita kaseng ka bapila ban pentame ban penbik bat ka Voice of the People Party nga tip ba ka day kaseng ka bom ju klet big namar ba kialap ya ka ya election hakano ka rensan kialap big bat ka ktin bat ka kam longipi kini ki sengriulum ki jongi ki bariam ki day kum kini kilong kata kaseng serwa doktung Serwadoktung. Kini ki serwadoktung kiwan ban ya labison yangi hagapor ka ba kiwan ban labison tang ban job kiwan ban ong penjob yang ngan ai ka surok ngan ai gani ngan ai gatai ngan lada pin penjob yang kini kita ki skim ki baper ni wanra ya kini kita andre sai gini kaino serwadoktung kaino Serwadoktung kena ulalek mentangi kuat ban bampat da usrwa do lem bat uterso bajengam
bom kan teilut hagamet kaphat ka jumi kaino trawak tung lakon Kiong ba ka Voice of the People Party la da ka kwa banya trilem ni welcome balay pat phimong ba ngil akwa banya trilang bat ka Voice of the People Party ka tedong hakli ka kli hatedong kayak gini ka politik ka jong ka Voice of the People Party kam day ka politik kum ka politik ka jong pi ngom kam day ka politik kum ka politik ka jong pi haki ka donsya kata ka politik ka ba kuit ka ba kentang tam ka ba kentang haduk kata namar ta ka daw ang iti kum ba ki kren kenya Kibapun kini ki sengrulum ki jungi ki kam nyala de bagi de ki sengrulum ki job na ka SSPDP ki job na ka UDP ki job na kini kitai kilik pilis no say hato kane kade kata ka pialam yo pai ba hato kade kane mo kata ka pi persen nya yo pai ba hato ba pile kumne hato upai ba udah senya ya pi Hashwa yang bapinle ya ka kam Hashwa yang bapinle ya ka kam to da perkhat arsin laisin mapi pide ki chakri ki jongi om ki kenrat namar kita kadau lada usyakri hi ule bakla ule liusha apo ka yeng ka sem ka jonga berkajupi nangis scam bagi manusia Hoy, uneu syakri ula bantu nangi kita gi kino ai kam ya u katu kat nepor Henry ondang ila lapat direct ngin sa ong yu ba kenyo ban ai kes rum kwa nang ta ban pan katu ga ba ula tu ro kim kwa re ki penlait no yu ni penlait no yu onga kenyo ha katu gi por ki ba pidon haka UDP ki ongka sengelum hoy ngamun suang ada cispa persen naka cispa banga ichicha yaka sengelum hatok kata yaka UDP yaka SSPDP nga ba pada kesaran ba ngamun suang ong itu ondang ala tip ki polisi ki jongki wow ngamnot ladanga shit kat banga shit ladanga app ladanga app ka jong ka jau kat baka jau ru nga i badiga pung ka ba iwan durba ondanga mud ban sumpleng gidan gi krugadai bat ki anakunda kenno la biang hagir gi por gi ba piwan ban yalap yangi piwan ba yalap son yangi pikular wat ya ka breng wat ya ka kedeuru pikular la kum kita gi angel Handre mangi ki pet baru ngira ngut bapide ki angel gen. Lagi por mensua mangi ki pet baru ngimut bapide ki angel. Lakum berwai udu nung ruai wong ba ngareng mut I angel sudah tip madai syapo dai kristen sra ngareng mut I purili lai puriyang Hang nete lama kena kaja terkong Pleng dai kabama Boisha kamakna Pleng dai kabama Klem da jitikna Hoy aku kipor ngila bakla kin mut ki angel namar baki pong aku kata gidur ki angel sudah tapi mut ondang ila lapat ondang ila tip pleng gede sakit ki klik kensya ki mut ban bamdu ya la kajak ki mut ban te ban kum ya kataka ka bangil ya kataka ka jingim lailut ka bangingi don mar kata ka ong Kendo om don seng riulum hapok ga jela ga like na ka Voice of the People. Ki pai ba menta kila start bat kila shai.
Ki pai ba ki jangi menta kila stat kila syai bat kila besar kiak patiak. Kenya. Labiang kadu. Katu pila penbit. Labiang kuble shibun ki jingle ki jingti. Nangnes kemat ngin kerjam ya ka Voice of the People Party.